Ni kadai ke Batesi TV. Bat pidang pet ya ke jingya keren markmat bat kikirtong. Mentah ka kenti ngidon bat ngi iba Wellborn benut iban aireng hagani ke election arajar arfulai syaging dorbar thawan ke jela naga 26 Shala constituency. Kublai pi ba Wellborn ipiang sabai pi syagani studio jongi bania keren halor kimat kibai dai bat ka jing aireng jo pi hagani ke election ban wan. Kublai shubun ye pi ru bajo bat ya ke tim ke jo pi ba pila ailat yang ba ngan keren deng ba kadika je keren bat pi. Ka dawa hi ka ba pelong yang banyak kon biang sesian ya kini ke election naka 26 Shala constituency. Ka daw ka long pa hadin bengila pet perman ba ya ka jing long jingman jong ka Shala constituency. Ngayu i ba kadon ka jing kordit ha ki nong song snong jong ka Shala constituency hi brakwe. Ka mat ka baningkong ka ba ngakwa ban ya keren hangni bat pi mata kade ke MCCL pi ke MCCL kade kwe na ki lat aikam aijam ya ki samla jong ka than hi bro kwe bat kade ka ba pen imru ya ki yau ki hat jong ka thi ka than hi bro kwe ti kombak pi tep hi nadu u arpho hadin balawan kani ka sarkar MDA kila khang kardep no ek MCCL kham dala suban penyat kumto bat kala pen kordit ye kham tam e kinong trei jong ke MCCL ya kaba kim sim la yo ya ka jingsiu kaba tikna kaba long man la ubanai hendrei kabala shu yo hateng tang bakin im la long no te na ta kadau hi ngai i ba umdon de ki wei pat kinong elam ki banang pet ya ke MCCL ban pen ki biang ka ti komta nga da ka mensim jong ka jing ngau khia bat kit khia na ka banta jong ki pai ba jong ka than ki ba im na po ke MCCL bat nga ngech kemru ba lingba ka ni ke election ngin yo ya ka jing job ya ka ba ngin pen tikna ba sa shisin ngin pen ki biang ya ka MCCL ba kan yan kumba kalong hi gahadu kini kisingi ke bamta pinyu i ba ki pai ba jong ka than kila kordit atu kata kila keren na ka por pi i kila bun teli ki agitation ki ki kiu shadu shani shalong ndai kata ro kam simla orlong satya but ngiyo iru ba kani ka sarkar MDA kam simla kit khia kam simla sim khia na ka banta ka thi ka factory jongi ke de ka bala aslam ka bana du khat khandai span du fundrio hadu arpho kadangya ngidang kemi lenti bakom kata ka factory ka ba la basa ya ka than hi bro ka we daki phau tali kisnam kanang he kanang san kanang la ban ai kam ai jam ki samla ki jongi ban ha arpho lengba kan ka sarkar MDA la shukhang khardap noeka bat simla la shu ban penyan bat phini i mentale le ke jing i pangnut haba kitu ki machine ki berem kila di describe di lengkhat lengkai bat ke bahasa menta kalong satang tu ke batmai ngin pentikna ba ke MCCL kan yat biang sisien hadin jong ke election lalaki pai ba ki sngo thu ban ai ke jing job ban jit yo nong yalam jongki dei manga kum UMLE jongki ladaki jit ban tit mit haying dorbar thawan bat ki pai ba kinang penkre banya nyom support sekretariat bat kinang hala nasrok namarba kani kandai kadawa kabangin hap banya khun lalong no kemong kadai kayap ka im ka jongi ngimla ban suang tang ba phila job pinchu kran tang marwei kamla banlong ndengin hapan pinti kena ba upai ba bat unnong elam ba tau MLE bakijit nginya mi lang surok ngan nang titmit hapo yeng dorbar thawan bat ki pai ba kindang don nabar ban pinti kena ba kani ka pliangja jong ki pai ba jong ka thain ki jongi inyo ban pin biang ka sesisin UP don ban ong pat ak bai dei bat ka jingbum yo ya ka district namar ka than chati kala he isgo bun kila pan pau ki jingo ba ki don kam ya ka district la jong pi hakabai dei ba ka district
ladapin kan mau ya ka sengi ke ba i kongres meri karpuri irung siapa ke NPP ikren syai hakim media ba iklam wan ban yakun ya ke election na kabanta ka district de dei hang taru phidong kam ban ngam jeliu kamut kumno bat ka jingwan jong u konrat hakitai ki tayo ki baladap ya ka ba la sawa ha po ka snong ya ka than sora sela brokawai ba ngin yo district to henry u konrat u klampen mana te hadu menta ngim simlayo ya kani ka district henry la supen mana ban ong ba ka headquarter kandai ba hapo sora hangthi ha ka civil subdivision ka babanta kandai ba ka headquarter hangthi henry simla ai ka district bat ki babun kilas dang ban pen ngok tho bakla ya ki pai ba jong ka thi ka than ba ka NPP na kala ai ya ka district enya thu ifi de ka basai lada ki ai ka district ka de ban don da ka notification lani kila de ban bu yo maunong rem na ka banta kata ka district bat ka sanction ru ka basai kadar katno kata ka district ka yo sanction ban pen prekam ya ka ndek ka makalong menta ka nong ifi ba ngam yo i ba ka district kan jalong hapo sora lada ngim yo yakin nongelam kiba don shisai kata ka jing angnut banwan ra ya ka district ha ka thia than jana ta kadau kaniru ka dei kwei na ki tawa kiba nganong phi ba ngi don kam ban yo ya nongelam ban yo MLA u bas ngau thu banwan ra ya ka ka district tin nakaliang jonga hi nga lada ki pai ba ki penkup bor hangamo ya ai kata ka mandate ngan pentikna baka district kade ban wanja hadien jongka election kumno fin ong pat hak bay dei bat ka education ka puli ka puthi kam bakalong menta ngidan kam ya ki lathngi khen ya ki yeng school mo khamtam gi government school ki infrastructure ngidong kam ki papit ki papiang nang tapat ki nohi kairu ngidong kam ki papit papiang hot walada ngam yu e bakan duna hadu kata-kata ndrei ngidang don kam shu pat ya ki government school ki badai nadu class 5 hadu class 10 namar kini ki kelas kim dan hakaliang jongga government tena tak dau nasko banong ba lada ngi yo hi kata ka jingjob ngi dong kamban phai khmat kerpang hakabade bat kata ka puli ka puthi namar ka to ka thain sora ka don tang ka wei ka government college bon ki samla puli ki hap ban her shashilog la ni le ki wei jaka nak ban taban pentbet ban ki shu ka puli dong ki hot ngi dong kamban ban upgrade ya ka sora government college ru ka juga por hakabade bat ka master degree ru bat kumjuru haka hasara government college dong kam ya ka science stream bat ka commerce stream kenang ba ki samla ki jongi kinam rush palat chapo shalong namar balada ki one hair shalong seni ban puli kadan ka jinglut ka basir khai na ka taki mi pa ki jongi ten re lada kadan no hapo hasnong la jong mo hapo sara hangthe ti na ki samla puli na ki tu ki than baro kila yo banyak puli lang hangthi hapo sora government college bat kumju ru ngi don kam hi ba ka master degree ru kede ban dan hapo katika government college kumbele kiwi ki school mo pipet kiwi college pipet kiwi college kila stang ban penmi se kenika master degree hapo ki college ki jongki te kumju ru ka sora college ka tangkam ya kata nakamenta ka bet kapiang jongki samla puli jongi te hakabede pat bat ki ngi haban perkhat na bro ki liang mo wei habangi krenya ke education kamar bangi sei ki restart ki runang ki sama puli ki jongi ke ka ba nga kwa ban kren sai hang ne kalong balada ngayo e ke jingjob lada ki pai ba jong ka sela constituency ki ibet ban benchat ya kata ka ikhtiar ka jong ki hanga nga kwa ban ong ba ngihap banwanra kerpang ya ka sanction apa ka constituency nakabenta kitu ki samla puli ki bakwa ban puli IS IFS IPS bat kiwi ki civil service nangta
ngi kwaru bandan ya ki specialized doctor kaba onbei da u MLA jong kata ka constituency bat kan dei bandan ka sanction kerpang na ka MLA scheme kata ka dei kaba ngi haban ya tairu hayeng dorbar ba ki ta ki scheme na ka banta kita ki samla puli ki ban le shakini ki jing puli ki belong ki hairang kita kam bet pa en sanction kerpang ha ka MLA scheme kenang ba ini ki samla ki badan ya katong bakin yo ya kata ka keran ka ba shajrong ka ba ka state ka jongi ka don kam kom ha ka ni ka por namar ladangam bakla IS DE DC jongi mo ikong isawanda lalu 2013 ladangam bakla di ka jingduna jongi officer mo officer rang ba apa ka state jongi ka de ka ba ngem yo i pan ong ba kadadan kata kacing kit khia na kaliang jong kinong mi khmak jongi but pinu iru ba ki specialist doctor ki duna ba namar ba imat ka financial assistant ka duna banyarap na kaliang jong kita kinong mi khmat ti kanir ka de ka wi ka banta ka ba ngi nga nopanud ban ong ngi mo lesing la ban ong lada ki pai ba ki pen kobor ketika kamram ke jong MLA bangin budin pat ban pentikna pakata kelat jing rap prokhot kedai bendai nak benta kisamla abe dei pat kiwi benta jong ka roi ka par jong ka constituency jong pi ni iba kidang duna shibun ka lenti ke sengkien ka umbam umdi pilawan ong lor kita kumba kalong hi ki umbam umdi hi ki julong kumtu kumba julong hi kadan ka PG ki kementak lawan sakene ka GMM jal mission kene kilas dang ban I connection ya ka haman la kishnong ha ka jing shisha tang man rei ka ka ba kong san kalong ba don kam ban nangwat shu ya ki tolong ki babet ki babyang ki ba ka sarkar ka dong kam hi ban penet pensa ya kum kita tolong bat ban snabha ban pentikna ba kita tolong kinom do bat ban ai ke connection sama lakwe pa kwe ke yeng ke badan apa ka constituency tidak fikanya kilenti kisingkian ki bon ki dangdan hi kisnong ki pa simple alat surok mo ti kani kala dan kam hi ba unong mikmat un sim khia ba ki surok kum sapo omblai kum sapo sati sapo maujendam nang ta pade kum sapo romnong kalajan lait hi jing sisa ti tangba kalong ba walada kalajan lait run rain dangi job ngi hapan budin bat peti kena bakan lait sendan hadu asnong ti kum ka kunong rem ketu badang lait bat kiwi kisnong ki dang bun dang dan hi kisnong ki ba empal lait surok ti dik ngi ngasngo ban ong ba ngi don kam ban penti kena ba ki surok hi ki balong uput lum jong kayo ka kot dang kam ban pelat haduk kum kita kisnong kasora ngi bena ba ka dei ka jaka chungo kai pertai ka ba la bena nam keleng ka pertai keleng kari ti kala roi ha gani kaliang mila bano mo ka ai kam ai jam ya kibrio tama ka danglong kadang duna ki kilat ki lenti ba pi don ha ga jingmut jong pi kum lada pi job kum unong mikmat jong ka constituency ba pila ban kentiu ya ka ni ka lat ai kam ai jam ya ki kon sama pi kidang bun ki caka ki ba ni hapan wan pan pin itu ba ki de ki torespat bat om tang kata ni don kam ru ba ngin wanra kumya ki kevelkar ki ban connect na welum so welum na kwe ki caka sa kwe caka na kwe kariat sa kwe kariat kanang ban attract ya kinong wan chungo kai perthei ba kata kapisa ka ba u pelut utores ka de banne hapo kathain ke chungi tingi i ba khamtam le ki benta ki bahap apo ka shela constituency kum ka mau smai ki mau belang nang ta kum kati ka mau blu bat kiwi mo
ting pinyu i ketika jingking waro hang tu ki samla ki jongi pi kilas dang nang komno ban ban attract yo tourist po un hier mo te nalor kini ke bakila don mo nalor kini ke jing itnat nalor kini ke jing itnat kabala the sei do play dragonat nong bu nong thau ba kat hadu ba u briu u pa benriu jong ke prei tang shi asngau ya ka thi ka thain ke jongi so ara sela mo la asngau tanat banyano banya wan pet ka shthi ka basa menta kalong ba ngin wan ra saya ki facilities na ka menta jong utores ba unla banne bansa angthe pi koi kalong bala da utores wan tang sisngi un pulut subu upulut sisngi si hazar den re lada ngela ban penbun ki jaka pet kai ki facilities mo ko mangala ong mene kevel car di kindan skiwi pat ki bapen skotanat yau tores kini kila ban bat kema san sngi ship house ngi yau tores kat ba pinang la ban bat pun sngi yau tores kema kapisa kanang hiar hapo kathain ke jongi ba katahi kan pelong kiangi ba de ki pai ba jongka constituency ba kin kiu ha ka yoga kot ti ha ka be de pat bat mde tang ki kam chungo kai par themo ki baraliet hi bat ka tourism kalong ba ngide buk ngidong kam mas ngotho ba ngin ai kalat ya ki ngin wanra ya ki kalong kamne ken menta haba wan utoris usa haba ki homestay teng kini ki sleeper ki bo usupong kini ki usan through sleeper mo bo usupong tu teng wanra na tu na Delhi wanra Mumbai na du na katukasnong bo wanra hi pingi dong kam mas ngotho ban hikai ki samla ki jongi kumno bakin nang bansna komye kitu kiba utore sudang kamban ban penakam ha kapor budan apa ki homestay te kai ka bhang I pat kalong ba teng ngi sukamai betang na ka homestay mo kiwi pat ki bamdan ni ki jaka ki bamdan ki homestay ki pai ba ki jongi ki sulong na takum ki spectator pe kai no ikini ki badan homestay tendre kai ka bang kwa ban share hang ni bat phi kalong ba ki kum unong mi khamat ude ban yalam linti bawat yakini ki tusok mo ki matres ki ba penongkam ha ki homestay kadon kam bandan ka kenja factory ka baret angti bakila bansana nama ka bala ban bansana ya ka matres te bakin supply nangti but way bakal adan ka bakum kata ka factory kamut ban supply tang ha katika thang ke jongi handre ha kanika state ke jongi hi barakwe but what sedu sepo bar state ngila balaj kanang beling keren ni kani namar ma keren ni kani kalong nakamantaka development lada ia kan lada ulawan bread ulawan bu ulawan ai pisayangi hapo katika than ndrengi katu ke pisangim laban bat dangim laban bat belingim laban bat namar ma kametres ngi hap hit na sapar nang ta kini ki slipar ke beret ke ba ki use antru kini ngi hap hit na sapar wat ka sabon ngi hit na sapar wat ka sabon ke bala hi bengin senang ti ngi hap hit lut nang sedang na sapar long wanra pisa ngi ai no sapar tenre ka ngi don kam ban hi kai ye ki samla ki chongi hang the ba ka pisa ka bala wanra utore sang the ngi le ban bat hapo ka area la jong ai ba ka pisa kan circulate ha ka than hi brokaway ba la da ka circulate ka snong hi brokaway phin yu ya ka roi ka par phin ya ka jingkiu ha ka liang jong ka spa ka pho jong ki pai ba ki chongi ngila ban rat ding khong ya ka jingtok lengba ka jing treshitom jong emily ka 26 Shela constituency ka Donru ya uput u international boundary but ka jingwan rungker thap ki menderu ka jurba namanta ka employment jong ki banabar jong ka jilla ka philapan keren hello kita hoi nomor ba ka Shela constituency hi kadai ka constituency kepadan ya ka international trade ke export ti nomor ba kadan hi ka khai ka paten ka bahe ka bade bat koi pat kari boro hi ki kwa ban nyom not cho uput usam jong ka Shela constituency ti kamba phinu hi ni kamba ngila sha kini phi kini ka khai ka paten jong hi ka borar ti nak tak dau kadan kam yang i ban pentikna bangin dan ka jingpet ngor ba ki we pat
ki banaki wiki street kim dei banwan khayi lai lot how put usam jongka constituency ka jongi bele ngong komta namar pa ki pai ba jongka shala constituency ki don kam banyo ek jingim lengba ka khayi ka pateng ka ba ki dan pi ka jing ima ka jonga ka long pasisin ka singi ngila bandu ru wat ya kanika kam nongelam nagati constituency ki jongi nda bala bun palat ki wei pat ki prio ki pawan na ki wei pat ki jala tina ta katau ngi haban pentikna pa ka jingrung kertrap jong ki briu ki panabar jong steve kim dei banyo lat ha ka thain ka jongi ngan chukni kiti ni pi ayu pin le kan pi ong mene ba pin tiet mi haying dor bar thau ai mitula pinon ra ka policy ka ba la ban khang ya kata jing wan rung kertap ki mende but pinon ra ka ta policy bagi ka ba khampa ka ba kham ban penyo nong sibu ni ki nong ya ki nong India pi kawe kalong kam ne mo ajing sisa ki an ki tandan kanika Benami Transaction Act 1980 ru kadan ngidang kamban penakam ya ka pi namar ba kumbang ihi kalong ba kini ki barjala kile kat bala man penakam da ki bri ki jongi tikom ka chai penriu hi ka beret pain ladangi ailat tikom kini ki jing penakam joki we pa ki chai penriu kala ban kata ya kadur kadar joki chai penriu jongi ina ta kadau ngangai scam pinsi ladaki pa ba kila ai ngai ka jing job hangta pinsi ya ka reality jong bawal pon ba pikran ni kata hagani ka election ka bala dep ka jing yo jo phi ki nom thap vote ka duna ba south pa chiteng south pa san po south pa san kun lai menta ka kinti phin le kum no ba phin yo kring shu ya pai ba bun ka shani phi kadai haka hau arjar khat phra ngele bat ki rang ba mo kidiki professional kidiki politician ki bla rang ba kum jong dr tan nata jong ba leston ki rang ba ki bla pau mo de nang tai ba js nong klau ei turi ba bla pau te ka congress ke le ba ban tin chain katu de kapor ka ba ngashim ba kadai tang ka introduction ha ka badai yeladi namar kumnu pin itu sheki pai ba ka constituency ka bala he ka ba phi hapan ya na mau phu shu shnong jri shu umnyo na du na po nong saulia shu thi po perkan te kala he ba ka constituency te ban ong ba pin expect hi ba pin job si senyale te kam kadai impossible hi te na ta katau ka sinjam hau arjar khat phra ka long bai kumno bangan pin introduce ki prio bakin itho nga kwa ba kibriu kin tip ka ei ka jing ang note ka jonga habangwan ban yakun yakani ka election ti kadai kita ka banta ka ba nga yakun election hatu ka por ti kani ka por ka bamata ka ba yakun election ko mangla ong phi ka kidan kitau ba kiba pelong nga bangan mi bank session syakani ka election arpulai de kombakalong hi komapila kali mene mo kumno nginyo e kabot kumno ngila ban pai lese phi ka jingmu cho phi kalong kumno ngila ban pai ka jing job phi ka jing job ha jing sha lada ngila ban pes ngotho lada ki breu ki ngotho ka ei ka congress namar nga mata nganele na ka party congress ki pai ba nang kong e ke dong kam ngotho ka ei ka party congress ka de ka bal adan nadu ki por ba menchwa nadu mars nwan ka state ka bapura ha ka jala ka jongi ka congress ka wan lang hakum kata kapor ha ka state ka jongi de pi lada pi shim lada pi ong kumnun job ga ong ki pai ba ki de ma ki bas ngok thup ha kumno ban punjab kumno ki pai ba kin punjab balik kin hapan bot ya ka congress balik ki de ban bot ka congress
tang kawai kadau kalong pa ka Congress keladan lepa ya ka policy ke jongka ka baki brio ki em hadu kini ki bamenta pi de pikiran banyak ke Congress kan do ru man la kasngi ki brio ki dan ke jinge dei bat ka Congress lengba ka policy ke jongka u khawrishan Bawal bon, showin poi kata dei ba keren ben, namar ba kumbang UI dei, kani kasang UDP kala so thiet ba po ka constituency, ka Congress I kumba kibri kala klet. Kadai kata teng the people ba ka Congress I kumba, ya ka Congress I kibri kala klet po. Namar ka UDP kala bat hang thi kumba live host nam, sau host nam kala bat. Tiพี่เลเซกลาบันได้บักิบริวกิมปัสงโถกะเอกันเนกับปาร์ตี้คอนเกรสพี่เรื่องมันตั้งกับว่าบันเป็นใช่กิบริวกะเดกะเอกันเนกับปาร์ตี้คอนเกรสฮีกับปาร์ตี้คอนเกรสกะเดกะตากับบังเอาเงี้ยพี่หนุ่มมันเนี่ยกะดันละกะจงกับ policy อุข่าวเรชันอุบักิโยมันลาอุปนัยกะเดกับ policy จงคอนเกรสตั้งข่าวเรชันกะชิสปัสงี้นักบันตามอBanyarap ya kayo ka kot hasno nga thaw jongki ketika policy jong Congress na tapili thia hospital pio ka smart card mo kaniro ketika policy jong Congress tilada ki pai ba hi ki sngo tho ba ki ki yo ban ring museum mo lengba ka policy jong Congress ngam thrai ba ka Congress kan rem hapo shala constituency hi tinata kadau ano pi lada ki pai ba mo teng kani kai election mo kai jile election menta kalong bai ngaile mga bom dan pisa persa ya ki parti ki bahes pa lada phikhanya ka NPP phikhanya ka BJP phikhanya ka UDP phikhanya ka TMC tangna ka komle ka jongki philade basko tho ba ki badan ki parti mo kom TMC le mi ki advertisement mo ki ba fair ki dan ki ba mo ki lalong kum ki call center ki ba call ki breu man la ka siminit hangal le teng adom lai sautli ki call ki poi ha shisngi tigi skot ho bakini ki dan ni ka pisa hendrai ngim dan ni ka pisa ngi dan ni ka policy ngim dan ya ka spa tengka hendrai ngi dan ni ka spa mensim ka bangin the sai na kam tau pai ba jok ka constituency tena ta kadau teng ki priu ki ong bala ai pisa tau candidate na sobit na hap thap la ka thap ki ong mo kidan ki bong bola ai pisa tingin kin hap kersan be bon job ga kwa banong komni seki pai ba ki candidate bat kita ke party ki wan ai pisa shisin sansnem pis ngobit no pin bit no pin tap no shaki lada pin sei pilyang manla kasngi haba pi khajau de khawreshan hato pim ngobit ya ka party Congress pat ke bawan rakyat ni ka policy Pimi na yeng mestep bandai traces pasngi hato kataro pim jus ngobit penong ba balai ngam thap no Congress ngalas ngobit ping ngala de ban thap no Congress ndre kani ka kam si pasngi rungan namyo bat kumjuru apol filai hospital PCU ya ka bai hospital jong phida ka smart card tikini ki ke brokhat kalong bala da ki pai ba ki sngo tho ka ka Congress na try lada ki me but lut bor sieng ru kamon lada sieng ki bas ngau thu ba ki yo jing mat boy na ka party Congress kinya ai mamar sibut mamar arbut ngila jaw lada kawai kalong yeng kandan sanbut pentik na ba kata ka kawai pa kawai kalong yeng katunu mieng hapo sila constituency kanai ngi tang marmar sibut arbut kata ngilat lati kenaba ka jing job kan man lada ki brio ki ya da ka jing snobit lada ki pai ba kilas ngobit yo tau ba pisa ban hap thabe chata te ngobit lem ru na ka banta ka party Congress ka balawan rai ka policy ka blapen imeki ta thap lang no but lang no sa ka Congress de kan kata tekan balance kan ba welpon ka nip ko ru ka wan sa ka constituency jo phi shibenta jo ka constituency ka kanir ka plela ya ka kam ka jam na mataki bre jo ka thain ka ibu fidon manong halor kani hi kamba fi ki papun ki kot khobor ke jingkran ju ki priwa ka bade ba kanep ko te tong anam ka tait palat chata
ndeke ikaba ngan keren bet specifically ya kalenti kepada banyak kadep ko ladakan wan hapo katheka thain jong iru kadep long bet kecing mentoy jong pai ba jong katu kathan hang tu namar ba kani kan kata ya ka maupu kan kata ya ka nong steng ko mblai bat kum ta ter pile kini ki company mo kum ka nip ku kiwan ban suong ban su ai tang nak benta ba kin yo nong maki kata ka de ka bangi ngimla ban pediang daleleru namar we ba pilawan set up ya kani ka project ki ba pun ki chaka ki puta jong ki trash nong jong ka ti ka than ki la do no but ka development ka bawan hang thi ka de ban de bet nakamanta jong ki pai nong shong snong jong ka thi ka than pinga nga jukran ye ki katu gat ni ki perlok kepada nang thi na po maupu pelada pi ai sya kanip ku ya kan ka chaka ka jong pi bakin pentrikam ya kata ka hidel project ai da ka bor sngot khu ka ba pi da sngot khu biang pa biang ba tang ka ba menta pin em re ka pateng ka jong ki ru ka de ban em pi ka ban kong ka long ba lada ka wan ka ni ka project ki pai ba la ni ki samla jong ka ti ka than ki dong kam ban yo kam ha ka ni ka company kin hapan pli ki school wat kin no hi kai ru ki dong kam ban shim kat lada dang dan na po ka ni ka na kini ki snong ki ba de ki affected area le se la banong kin hapan shim kar pang na ki shwa first preference nang ta la kadan ki kidan ki pat ki kam mo ki be de bat ki ba de ha ka ni ka company kataro ki de ba first preference kan de be na ki brio jong ka to ka than bat kum ju ru ka de bandan ka free electricity na ka banta jong ki than hi brokwe bat kum ju ru ladaka nipku kawan hang the kan ha pansna ya ka surok ka ba kanang na ka banta ka kit ka ba jong ka to ka company kam de ban ong ba kilasnai ka surok ka ba ndai ken khang no da ka kiet ai ba kata ka development ka ba fi develop hang the ha pa ka thain ka de ban dei ru ka jing ban toy na ka ban taw pa ba lada phishna ka surok ka ba ka no ru kam de ban dan ka kiet ndai ka de ban long ban ya pandang kam lang taw pa ba jong ka thi ka than ni brokwe tilada nga saji di hukum nong mikman ka kam ka ba khmat ka long ka ba ngin ha ban solok pat ki trash nong ki try jaka jong ka thi ka jaka ban pentik na ba kata ka jingyo nong ka jingyo jing ban toy ka de ban nong na ka ban ta jong ki pai ba jong ka thi ka than pat jong ka la we jong ki pai ba jong ka thi ka than ni brokwe ba welbon POE kumno pat hak bai de ber ka ni ka export hapo ka ni ka 26 Shala constituency hoi ka kam export kumba kalong mantahi ngi iba ka kanrum ba dan ki paong ba melapan export su dan ki paong ba dangla pan export ngi iru hateng ka ple hateng ka khang te hakabede ba kani namar ba ngai iba imat ka case kabede bat motion kadang dan cepat Supreme Court syaka court padan buram jungi ka Supreme Court di imat nganam la ban kren hakabede ba kani ka kam export di ndrei ke ka ba nga ko ban kren hang ni ladang job kum UMLE ka benta ka ba kong san ka long ban pentik na ba motion uba ki briu ki extract on la ban export support Bangladesh lengba ka mining policy ban la ban le ekata ka long bai da ka jingla jong MLA ban kit khya na ka banta kata ka kam ban pentikna ba ka numdan kanu no ka jing thot ne ka numdan kanu ka jing wo daw jing sha wo daw wo dong hakibor kiba hakibe pat kibor henry ba ka business sang thi kete ban long smooth kete ban ya pet ya renti nadu ki nong khayi hadu ki nong ti mau kete ban long ki bayat legal mdei ban ong ki bayat illegal hi kum ba kalong menta msko thu shu ta kar kom export ang thi ni export kum no
ti lada ka export hi ka do ingej kem ba ka jingyap thangan kan wanja hakati ka shela constituency ka jogi tena kata kadau lada ki pai ba ki benchat hanga hakabadi bat kata ka banta leng ba ka jingye jit ka jongki lada ki jit nga kom emily ngan pentikna ba kani ka kam kade banyat bet hakabadi bat ka khayi lane hakabadi bat e ka jing khlong yo mau emotion tama kata kade banlong ka balong legal kepada de dakaan okay. Di nalor kata pada ngakaban keren sandian kini ki export point kidang duna palat hakati katain kejongi ladong kam ban beli syu kumna nongjri palada kadon kalat napo omnyu ru kade bandan kawai lada kadon kalat napo kalatek ru kade bandan sakawai bat kumjuru lada dangdon syusyu ki jaka ke bade ban pli ngidang dongkam ban pli syusyu ya ki kat khayi ki jongi hangthe bat ke e kaba ngakwa bat ngathrang hiru bakade ban jano kham kloi bakade ban orlong no kham kloi kham tam e ya ki border hat ki baki pai ba border jongi hangthe ki chu em na kini ki border hat ne kom makalong menta ngem dan border hat hangthe bi na ta kadau ngidong kam man pli shibun tadi ki border hat khnang ba ki breu kin yo ban khayi pateng bat ki pai ba jongka Bangladesh pi namar da kajing pli ki border hat ki mar jongi mo kum tempo kwai ru ya chpo Bangladesh bat kiwi ki mar ngatrai kin saya leng ba jong kini ki border hat tikum ta ban em hi ka chai pendri jongi hangthe ba kin yo ya kaji ya kayo ka kot ka babet ka babyang dang kam man pentikna bagi border hat kide ban pli hadin jong kani ke election ha ka haba thanem ka yo thanem ka khayi pateng kan don ru ka influx ka jingwan rung ka klep jo given there pila banong e lo ta ka banen kong e la fikran ye ke influx ngidon kam ya ki nong sensar snong bat ki pai ba bakin pet ngor ha kita ki penta ki ba ki non travel lesi labanong lani kita ki bani ki wi ki chaka mo watna Bangladesh ru lawan keo lada ngem long ki ba husiar lada ngem long ki ba pengor tike ka bang ka banong hi kalong ba ki pai ba chong tu ka than ki don kam ban don ke jingkit khle ban penti kena ba kini ki brio kinomyo ban sa ban song hapo uput sam chong ka khandau shap choka chai bani ko chongi namar nomdan unu nuru ubala ban suwan song bian hang to lada umdan bayalam linti daw taw trashnong na kata kata kasnong tena ta kadaw lada ngi perking lada komunong bikmat ngi ngai ke instruction ba ka wepa ko we kasnong we po we u nong elam snong lani urang ba snong serdar mo kimbet ban ai jaka na banta ki breu ki ba shuwan hangthe tangban shuwan khayi namar ba kani ka jaka ka jongi ka ha ba ka shidil area yakaba penakam damangi ki try muluk ki try jaka ki travel na takadaw ngidan kam ban hikay ki ba kumno ban riban sumar ban pene pesa yala ka jong ka khandau ka siap bat kumno ru ban nang ha ka khayi ka pateng ban kiu irat ka chai pendriu jongi ha ka liang kaspa ka pho to khoblish bon ba well born benot na benta ka to ka jingwan light board of people one shang studio jongi ban na mata itu jingkran jopi to khoblish bon firu jo bat ya ka bat si bi jongi ka